Priang sumbai pisha ka kenti ulang channel. Agani ka video ka ba mentang kwa man pen pi ba kini kisi air broiler kila adap sans ni. Te ka dei ka ba don kam bha kane sing bahasa pet thu bhaya kani ka video khnang ma pila ban tep kumno ban sumare kini kisi air jong pi. Te hakani ka video nga kwa ban pen pi kano ka rukom bangin ai ya ka ni ka loseta vaksin nda kila adap sansni kini kisiar broiler. Kani kalau serta kadai ka vaksin ke baar ke bangi dei ban ai ki neki broiler ke benengkong ke ba nadu ke por bangi thiet kila adap ai lepa dan dal apoi jengi padengi kani kadai ka vaksin ke baar tingin ai ki. Kani ke vaksin kadai ke bayada yakina ki jingpang baharukom kalau long kum khamtam leina ka banta kani ka wei ka jingpang ka badai ka Newcastle disease baki ong baniada ya kani yakini ki siar bakin he kin san kin plung bah kini ki siar jongi don ki ba ai nda ki la dap news ni bat nga pade nga ai nda ki la dap san singi ya kani ka nda ki la dap san singi na du kapor bangi tit nga ai pade ya kani ka lo seta vaksin nang ta hang ni nga kwa ban pen pi kumno bangi khle namar ki bun hi ki ba ngimtip kumno ban khle ya kani ka vaksin tekan mau kani ka vaksin ba phila ban yo na veterinary jong phiru nang ta lada phimyo na po veterinary phila ban yo ru na ki medical veterinary na po ki dukan na shalong ne na kino ki dukan ki badi ya kini ki dawai jong ki siar ki smiang nang ta padde phila ban yo hakador ka ba bit na ki dukan nang ta na po veterinary pede phila ban yo ya kane ka vaksin tekan mau ha ka por ba philek thiet ya kane ka vaksin pide ban ra ya u flas ru namar ba klem u flas namlong ban ra ya ka ban shu thep apla namar ngi hab ban bu ha flas tilada pidon fridge haying dala apoi haying sa bu apo fridge itu ki bomdon padde pin hab ban ai ya kane ka vaksin ha ka ju ka singi ka ba phi lekshim ya kane ka vaksin de hang ni pade ngakwa ban pen phi kumno bangin khle ban bangin ai ya kane ka vaksin kane ka dei ka bangin hab ban khle bat kane ka dawai kane pade ka dei ka lo seta vaksin ngin khle yakini baro a ngin bu haun daune u syringe nang ta pade ngin sabu haune u kunja klong bangila ban ai yaki siar pade ngin ai pade ngan pen pia kano kerukom bangin ai da ine klong red ken mau ba ban ai kene ka vaksin kadon lai benta lai jaj ka wei ka dei phila ban ai ha ka ne ka khmat kumbang la pen nang ta saka wei pade phila ban ai ha ka ne ka ha khmut jong ka ne ka siar tang ba ka ni ka kham bunsin ka kham jenjar ban lech chapo te phila ban ai hak nga ai ha ka khmat namar ka kham rung bha kani ka vaksin ha po ka met jong kan ne ka khun siar nang ta sa ka wei pade ka long ba phila ban ai ha ka umru ha ka sintur jong kan ne ka siar da ka tang ba kani pade kawan kidon ki khun siar nada phi ai ka kidon ki khun siar ki bayo bun kidon ki khun siar ki bayo duna
te kababiang hi ka jingtheu kalong ba phin ai ha ka khmut lane ha ka khmat jong gi khunsia Sim ya ikun siar nangta sabat kini arteli ki simpri akti jongpi nangta sapenjau pat ya keneka kadawa haka khmat jong ini I kun siar kini kis iar kiba kidang don sans ngi hab banbu ya ki ha ka pruning kajaka bangi pruning nang ta kan mau bangin ngin hab banbu ya kini ki kun siar kani ka pruning area ka hadu khat sau singi hadin khat sau singi pade ngin sa pelaj ya ki dangi bu tang ya kini ki bol ru kala abiang na ka benta jongki kani ka video ka daitang na kabenta hadu sansngi tena kabenta ka ba nriu sngi padengan sa pen IAP ha ka video ka bandangwan blai sibon